Kubor nakaslem jong nongsan Hima. Sajsen nagaliang jongi kinoy kay contract chual kumaytip daga state berkaway na duunay January hadin bala welcome daga sarkar ngila syong ita hanggar site haga ashitarik hadu spotrik na march aja apway hapo madan malki nagaliang jong sarkar kala khat yakran yangi haga khat atrik langba additional chief secretary ba di walang ubadai pay education department perkara gijing akan kam cham lapoy sya kanu kathong kapapenhun yangi kinoi kai kontrak nangta biang haka life hotrik benai life hotrik life huai chitrik benai march april aja huai ngene song biang kum gijing penkan mau ka sarkar baki dai ben lai yangi lang ba sit in demonstration hapo madal maki biang bat hadin nang ne ngila pensengi ganika sit in demonstration nama kajing khot yakran biang jong sarkar langba u secretary to government of Meghalaya education department but hagaju upor director jong education uba amrus marak haka khatum daitrik nai basau arjar arpoi ni kinoi kai contract ngiladon yakajing hadin ba la penduk kam yang ni nadu ubnai January jong snam arjar poi daga sarkar kumbayamat jing ki pajba nongchong chnong jong kejela ha por lockdown mentala arbanai ha kabaki ladu kabala kasni hai ka pateng mangi kinoi kai kontrak ngilam ya kendu jing kabak haw hadu kata namar ba ngila sa penduk ya ka jing siu mentala ndru banai hawa pek chila ki jong ki khon ki khti ki badon ha ki ying ki sam ki jong ngim no chu ban pek namar ba ngim la shu ban penbiang kino kam jong ki bon na preng kino kai contract ki jongi kila hab ban penpak school ki khon ki jongi nama bangi la sha pendu jubor ya ka jingsiu bantalan ru bana ya ka notification ka bala penmi da sarkar na ka banta ka mtap ru ni ya ka nu jing ka ba khaw namar ba ka age ka jongi kala palat ya ka bala penmi daga sarkar ngiladan mentala sauhusan snam karta buna prenjongi kumtangim la chu bendang yale ikene ke amtat ka bala penmi daga sarkar te habangi pai ikene ke baro ni sngo yalade ba hato mangi kino ikai kontrak ngim don hok mo ben im hato ngim don hok mo ben bam Hato ngim tan hok mo ban pen start iki khon ki ti jong lamba gane ga jing penduk kam jong sarkar ngim la shu ban pen biang ya kita ba ina ngodu jing kerman siapa palat haka jing sisa ngi kino kai kontrak ngila pendap lut iki kriteria ki ba ka NCTE kala pen norms jong sarkar ka bala penmi ka badang sa man ta stang ka entet kadau bangi feel ke amtat manhakani kalong ba kumbala ong syakmat na prenjongi hagatu ko po don ru ki babat ke secretary MC ki babat ru ya ki batrai kam sarkar bala phada ko sarkar kum ki belo kumta ngimla ban pelai jingmut ya ka jing pule ki jongi bat na lor bangi bun kam school ngimla ban ban pas ke ne amtat ka sarkar kham perkhat kham I consider yangi in service techa hanrele penduk kam yangi ki ai dau bangi feel ke amtat kumta nakaliang jongi kino kai kontrak po Meghalaya ki badon ya 6000 tam ni la ya kendu jing siapa palat hagani por kumta ni perkhat habani perkhat ya kini ki ai baro bat ni poiken mau ba plan ka sarkar kalai bahar tang ya kinoni ya ki anomi khat ki jong ki bala remno tang san snam bat ki ai ka pension ka bahe ki penbiang ji kam jong ki hanra yangi pate la su pen do khamakha ya ka kam ka bangila trai barok sikata kumta hagani ka por nakaliang jongi kino hikai kontrak
ngilas ngo putlat bat kata ka jing teblam ka bangi don baru cikata ka jing teblam ka babha kalanang thangsau bat kala pan satru yak jimut jam khat jongi hila klumar jimut jam khat kumno ngin le langi persang ban pan appointment melai kendu ki hai sarkar ya aidau bakadon ka lockdown kumtam ngimla bani kendu teh hakni ka por nakaliang jonga kum president jongka Meghalaya Government LP School Teacher Association ngabu ke jingkar pat chika sarkar bas ngobha perkhat lam yangi na lor hapo ka shatri ke jongi ki paranoi kai ke jongi ki don ya ka jingduna hagi khatmat ki jongki hakiwei ki sarkar ki beladap bat ka ri hibra ko wei ki nyokor nyoburong karpang yakini ki abadon jingduna khatmat hapo ke shatri jongir ki don kino hikai with disabilities kibamla aban lek balang kumalek lam kiwei kibamla aban trekam hane ki shania haga jingsiu ka bakile yo par chikata magi ki ut ki nam kumnongin pendak penbiang ki jinokam kibaman la kasing mantala drubnai makir kimyo jingsiu ka sarkar jongi kam tan di perkhat ai ya kita baharo nila persang ban lai kendu yu chief minister badan burom jongi ka arpoi trik banai basau arja arpoi nakaliang jong u kular ban yarap yang bat nakaliang jongi nila pen i cha u ba hakiwei ki state ki regularize yakino hikai contract balai ka state jongi emla nakaliang jong u ong ba nakloi ban yarap yakti wanra ki evidence ki badon nakiwei ki jela nakaliang jongi nila sop me ki evidence baru kat santrik nai ban riu arja arpoi hanre hadu manta nakaliang jong u umchim tikli ai bat umpen me anu kajing yarap yani komta ni kino hikai contract ni kerpat cara sarkar wat thang sawe ke jigi teblam ka jong yo ba kan dia ka ai was new yani kino hikai contract ya ka yeng ka sam ka jong bat kani ke jing kani jubal ke jong phiri jing pendu kam ji for ki kakta re kim lang ka salang kakta re ki khon ki jong namar ki ong ba amdon ji mentoy bendang like school namar balai kumba chabe kami pa ni mai kumta kamentoy yang ni bendang like school kakta bai kim lang ka sang ka bor perkhat jong kim lang salang kinoi kena school ki jong kumta ta ka burom ni terpat ka sarkar bab ban perkhat lam ya jing e benikan lada pim perkhat lam ningai ba kani lockdown kanam akan kut hau arjar aflai bat kanam ne sa hadu arjar aflai bat shwa kata nakaliang jongi lada pim le ai nilarai ban yakhi lek batang e wat hadu ban pha yela ka jong jing em kumta le kloi perkhat lam yang ni jing e jong namar ni don haga jing e ka bakha yo ba ka was new kanja yani woi baro te ni bu gele jing kerpat ba pin yarap klo yang ni don haga jing e bat komba kiwei ki sem jing e komba phirap lam ni kiwei ingai ba ka sarkar badan buram jong phinirap lam ni nakarparu amtang chief minister perkhat lam yangi education minister be jong perkhat lam mafi ka cabinet minister ki cabinet minister ban yamir jingmut lang bane perkhat kerpang no ya ka jing e jong tina hikai kontra namar kan long ka e ka bama bat ka bas new ka ba pens new ya ka jing long ka jing em jong tangkini ki jing kerpat ni bo chakisa sarkar kulai sidwan